Ki nongpynïaid bad ki nonghikai ryngkat ki samla pule ha Don Bosco Technical School Silchar ki la pynlong ka jinglehkmen ha ka sngi Vishwakarma Puja ban pynpaw ka jingsngewnguh bad jingburom ïa ki nonghikai kiba la trei shitom baroh shisnem ha ki kamram jong ki. Ha kane ka sngi la pynlong ïa ki jingduwai, jingkyrkhu ïa ki kamra skul, ki tiar trei bad ki machine ba la shim bynta lang da ki nongpynïaid, ki nonghikai bad ki samla pule. U Phadar Josh Jose, Rector, Phadar Joachim, Phadar Albester Kharkongor, Brother Reggie, Manager, bad Brother Lumlang ki la pynïaid janai ïa kane ka program baroh shisngi. Ki nongtrei kiba la kynjoh 110 ngut ha kane ka skul ki la ai ki jingïarap ban pynphuh pynphieng ïa kane ka sngi lehkmen. U Phadar Rector u la pynpaw ka jingsngewnguh bad jingñiewkor ïa ki mat ti jong ki nonghikai bad ki nongtrei kane ka skul. U la kyntu ïa baroh ban ïai bteng ïa ki jingïatreilang kum ka team khnang ban pynlong ïa kane ka skul ban ai ki jingshakri ba janai sha ki samla pule. La pynbud da ki cultural program bad jingdih sha kum shi ïing shi sem. The work that you contribute towards this institution. So I would like to welcome Reverend Father Joachim to this program. Let's give him a round of applause. We are singing together unto thee. Darkness he called night. Thus evening came and morning followed the first day. আজি আপোনালোকে চাইছে আমি মিচিং মেচিনবিলাকক আৰু।